Uhe pulit kejela bobat ikakerdan kumu Komandan Special Force dan uba Gabriel K yang rai ubala syakem no hnen kasngi ha ki pulit ka Special Investigation Team SIT bat ubala sya alam Shillong Civil Hospital hnen kamiet bantokit bnya halo ka koi ka khia chong u menta undang hab bansya sumar ha kate ka chaka sumar nakadaw chong ka jing sitam ya uba yang rai la kemat set chwa sadar police station kat ba ki pulit kidang lei ban khan rai ki chaka sa chong u namar ka jingkam halo ka nongrem ka jingkno bola penon kam bakla ki pisa ka badai ka jingsnai ki jingnon kam jong ka NERS PSEP Hasadar Police Station Complex ka jingpenlong yu shulong mil kurwo ka atiar ban budien halo ka jinglong jingman jong ba yang rai ka dei na ka daw bai u lawan ra saka chaka sumar da ka penthia ka stecha ban khamshai ka kenhun ka lei ban yikendu yu Dr. Andreas ubadei medical superintendent bat hakuju por ubadei ru joint director katna ka koi ka khia ubalai thu ba yang rai lara no saka chaka sumar ka por khat asiteng senia jong ka lai tarik nai wiang lai thu ru ba hadien blayo ka jing sumar mentaw lastang yu bor. No picture, nothing, please. Nothing. Nothing doing, please. Kat ba poi hawat menen as kum new admission poi menem step mo kat architect step kat mut architect lightrik na kat we ko Dalam betul lebih dia beri apa kia ini. oh men mi pokien ra te kat kum ka record I kham trot khendian ni long conscious itu brio mo te ka kata hi su kham trot khendian an ila don pa ki jingpang ki mamchat so is under treatment menta ni Nampai jakat tu kan ingut ki doktor jungi ki dang pa ki test bat ki dawai bi judi ngidang continue te hadu mentan men step na yakam ki doktor ki ngilong stable ibiang Pi apa kalau sih tu dalam hapan sa so dia kita ki institution dan teki report ki benyo jempor tu sih ngatai ka report apa sis arsni ngila de benyo baro sis arsni te kin sapet pi ki doktor nang tu kin sarai kan sa decide